Habis sin pada pibaro la kambiang apo Eastern West Kasihil district apo Mairang. Kadisi Eastern West Kasihil Mairang ka code application nam tak itu kibadai citizen apo India berkumjuru kibadai permanen apo jongka residential jongka Eastern West Kasihil district. Badia kanika advertisement aplat duka arpunyu tarik banai balai arajar arpunriu kam demo ada arsan kadai ada arpunriu. Begitu ki kandidat ki bakwa ban apply kani subhasa puli bah sampai bahas ngabangan batai adu bakun kumno bapin apply berkum ke jingnon kam haka bayade batka education qualification kumju batkan utali ki post ki laj baro batkan mawru hapor bapi tab pihaban kan mau pihaban da ya ki jingnon kam ki jong pi bagi lapan apo joko website nam taban apply kani bat lada pi ko ban apply kani ki kandidat subhaban visit apo jong kani ke website westkasihil.gov.in apply nani napo website mo berka application kan sedang nadu kalai pui terik jong benai mat ada upun haduka citerik jong ubnai me ada upun kemud ba hadin jongka citerik jong me ada upun kemud katu kaling ban apply kam long shu bat kam padiang shu itu ki bawan apply hadin balakut jong kani katarik batasan pen EP ki post ki baper berkum juro ki education qualification subhaban share ban like ban subscribe du ika channel jongan kapor page kani video du kabakut kana bapin kam suthu kapos kabading kong kadai lower division assistant LDA bat ka qualification kandai iba pas ya ka SSLC bat kum juru ki badon ya ka computer knowledge bat typing speed kin sim live post speed badia kan ni kin sapet ket kum kapor bakila aya ka computer typing test bat ka P level kadai P level 5 bat ki post kandon ki UR kasi jentia bat garu UR kandon naitali kasi jentia kandai spotali bat ki total kandon adu khatlai tali nam tajong kanika LDA bat ka baar kadai gram sevak ki bapas ka kelas 10 ki laban tab ya kani bat kum juru ka jingsiu kadai level 5 UR umdon kemud kasi jentia garu kandon tang iwe post total kadai tang iwe kebalai kadai additional gram sevika ki bapas ka SSLC pas mut pas kelas 10 ya kani pat ki datang mamtai ki kentai tang ki kentai ki balapan apply kani ka additional gram sevika kajing siur kadai kumjui P level 5 bat ka post kala tang iwe kabasau kadai ka enforcement checker ya kani ki bapas ya ka kelas 10 cheneng pila apan apply kani kajing siur kadai level 4 nam tajong kani bat ki post kala tang iwe nam tajong ki kasi jentia bat garu kebasan kadai ka sectional assistant ya kani pat kumjuhi ki bapas ya ka kelas 10 cheneng bat ka P level kadai level 4 ka post kala tang iwe nam ta ki UR kaban riu kadai assistant mechanic ya kani ki bapas ya kelas 10 cheneng pila apan apply kani bat kumjuru phi de bandon ya certificate jongka motor mechanic lane jongka automobile engineering na po jongki ITI lane jongki don berskor kumjuhi berka jingsiu kadai P level 3 berka post kala tang iwe kasi jentia bat garu kabanyo kadai power pom operator ya kani ki bapas ya ka kelas 8 cheneng pila ban apply nam ta jong kani ki bapas ya ka kelas 8 cheneng pila ban apply nam ta jong kani kajingsiu kadai P level 3 berka post kala tang iwe nam ta jong ki UR kabapra kadai driver pas kelas 8 cheneng bat kumjuru pidei bandon ya ka valid driving license license light or medium kumjuru heavy motor vehicle bat kumjuru pidei banang ban repair ya ka kali kajingsiu kadai P level 3 bat karon hadu artili ki post tajong hi kasi jantia bat garu kabakhandai kadai grade 4 ki bapas ya ka kelas 6 cheneng kemud pila ban apply dam tajong kani kajingsiu kadai level 1 bat ka post pratali nam tajong ki UR bat spotali nam tajong ki SCST kasi jentia bat garu ka total post kan du khat pratali kamud ba ka total jong kini ki post baro kandai live ho kandai tali ki post kandai nam ta ki tu ki bapas kelas 6 kelas 8 kelas 10 cheneng pila ban apply kani bat ka age limit ani ka snem ba ki shimi kani kadai khat pras nem hadu live ars nem kamud ki tu ki ba dap live ars nem hadin jongka citerik jong benai baningkong arhajar arpunreu kemud pila ban apply kani tu live ars nem mo bat am ta ki SCST kan dei ben sans nem
introduction mo kan dong bai thadu live kondai snem bade ka date of birth jong phi ban pensisa kin page na po jong ka mark sheet class 10 bat ki mark sheet class 6 class 7 class 8 ter mo bat ka application phi ban siu nam ta jong ka wei ka post phi ban siu san phoding ka nam ta ki SC ST bat nam ta QR ka dei shis pa deng ka phi ban siu nam ta jong ka wei ka application mod ba ka wei ka post kan dei bi san phoding ka artli ki post kan long ben shis pa deng ka nam ta jong ki SC ST phila ruan pe da online mode mat kum juru da ka offline mode banyo ban rung sepo jong ka selection kamud ba pihak ban pen krem ta ka exam kan don ru ka exam computer typing test kan don ru ka practical nata ka personal interview bat nam ta ka syllabus pa pen kre nam ta jong kini ki exam kan dei bet ka general english kan dei nyo phoma kan don ru ka elementary mathematics nata ka elementary science perkum juru ka aptitude kan dei lai phoma tang jong ka aptitude kan dei lai phoma bat ka total barok kan dei shis pa lai phoma total lang bat ka elementary mathematics nata elementary science kan long du shis pa lai pho berkan don ru ka general knowledge kan dei nyo phoma nata ka interview kan chimbai tang lai phoma bat na banta jong ki grade 4 pat ki post jong ka grade 4 kan dei pai tang ka general knowledge kan dei chis pa mark jong ka general knowledge bat kitu ki candidate ki mom par register ila de sapo jong ka DSC ani MPSC kamod ba phaban sa register no LD penrung LD po jong ka http rpa.meghalaya.gov.in lani RPA online yakani website phila ruban klik na po jong ka description box ka jonga ngan sabu yakani ka website nata ba kan kamso ge phi bapin yoban register baram tati candidate ki register ikani kan mau ka dur passport jong phi ka de ban long kumni ka de ban London lang bat usain ujong phi hapo jong ka dur ka jong phi kan mau bat ka dur ka jong phi ka de ban de hapo jong ka sanpo ki BA akapor ba phi submit batang kini ki jing tip ngan mara IP menta kublai subun